ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kumba kisngi bakitayo jong asal Lehniam Behdeinkhlam hapokara juai kalajan. Kumtaru kikun ki hajar jong ka Loomkyrwiang dorbachnong hak arpu artik julia arja apsa kilami pajbapan pun ku ya kasnong kathaw borokowe. Kaskatri jong ka khu I jangar Loomkyrwiang dorbachnong ka kong heyu mitri pakama kala penpa jing smongu ya baro kiwe shimenta man pelong ya gani kisngi ka bacop. Malha ka ju kapor kala kentu ya baro kinong sosnong ka Loomkyrwiang banyatray lang man penne pensa ya ka jing khu jing suba hapo upul sam jong kasnong kathaw omtang ha kisngi Behdeinkhlam ne ki su sngi leyaw henry ru nakapor sa kapor.